Kohemen kopera behir hautrai Jesus Christ. Mendakasngi kabalang karake yakasngi burom jong ka baptisma jongu Christ hawa Jordan. But kumba ngitip ujisu ulayopediang yaka baptisma nakati jongu Yanis Baptist. Badu Yanis Baptist part utip bau Jisu ulang ukuno ble. Badu la karna kli ningkong ban ai baptisma iawu. Namaru la sngotu yaka jing sngo po jongu. Ula sngotu yaka jing long pop jongu. Badu la sngotu ba umpat long ubabit ban pen baptist iawu Jisu. Habau Jisu ulang ukuno ble ubalait naka pop. But u Jisu la ong iawu ngade ben pediang yaka neka baptisma. Ngade ben yai lemba kaneka jimpidiang yaka baptisma. Ujisu ukadau yaka baptisma jongu kum ka jimpidiang yaka dimpana haka jingim jong. Ujisu lemba ka baptisma ula palailud yangi naka pop jonga Eden. Pop jongu Adam. Pop jonga im. Namar Laka yang iway pa iway da kaneka pop jongu Adam kumbala hikai u Agustin bakui. Pop tinrai. Pop tinrai kawan naka jimpam kongu jongu Adam barka im iya ka saindur ka jongu play. Kaneka pop tinrai kadon bangi iway pa iway. Ya ka mensiam bam kongu. Hapo jongi ngidang yale da kaneka mensia ban perlong yengi ki bakongu ban perlong yengi ki bakongu ngidon kam ya ukun u bakongu badu Jisu ulang uta ukun u bakongu ban hikai biang yengi ya kalendi jongka jingkongu kabamod ya ka jimpediang baptisma jongu Jisu Christ hakawa Jordan kalongge jingikai yenga badiapi Balong ki ba kongu iya ka sur barka saindur ka jongo balai. Kade lemba ka jingkongu iya ka saindur jongo balai ngila ban lai lui na ka pop. Ka pop ka rung hangi lemba ka jing tam sneng. Katsha badon ka jing tam sneng. Lada day ki kam barit baria shadu ki kam bakarao ki uble hakamat uble kita ki kam kilong ki pop. Tinaga taga daw ngide ban yale tinge barabor ballong ki bakong man ka kelip mat haka jingim jongi ngidon ka taka mensiam balle persha namar u bammenru u pinkalai yengi ballong ki bapersha yaga saindur jongo pale badu Jisu lemba ka baptisma jongu ula penbana perte ba ula wan ban yale yakane ka tuma persha ya ubammen ubat tamsneng ya ubre bad nangda ban pelai lut ya ki jait benrio ya ki kun jongo ble baro na ka jingtim jonga pop ka baptisma kalong ga jimpentim mai ya ka mensiam jong ka baptisma kalong ga jingshim ti ya ka jingtolot jongi baro ka baptisma jongu Jisu Christ kalong ka dakka shin jangka jing shim di yaki pop jongi yaki jimmong jongi yaka mensiam persha ya ubale bad ujisu udang tau tumai yaka partei bad haba ujisu ularung shaka wa Jordan ularung nagapinda jonga bad jompi bad yalade shimet shimla don kam banrung shaka wa Jordan ban yopediang yaka baptisma jonga jinkala kabamud namar ngitip yaka baptisma bala ai dau Yanis Baptist kalonga baptisma jonga jinkala kabamud badu Yanis Baptist ula yatu lupa uta uban sawan hadin jonga un pinda pin Baptist ye pi dakading badau mensiam bakoid Badu Yanis Baptist udang penkrai ki bruyo naga binda ka baptisma jonga jinkala kabamud bad lemba ka jinkala kabamud nila ballong ki kun ki balaban pediang ya umensiam bakuin haga jingim jongi
Bangin dup laban yo ya ka bor halor ka pop jangi. Badu Jesu ula haba ula rum hagawa Jordan ngideben yo yangi iwei pa iwei ha Jesu kit yangi baro shakawa Jordan bad ula penkuid yangi na ka pop kabamut ka baptisma jongu Jesu Christ kalong arta tru ya ka jingkit ya ka dimpana na ka benda jongi. Kadba u Jesu la rum hagawa Jordan ngideben yo iru ha Jesu ba udang ba ya ka dimpana kabamut ka baptisma kalomru ya ka jingkot yanga badiapi ballong ki bashashitom ballong ki ba koloi banba ya ka dimpana namar ka baptisma ka terwa hangi ya ka jingsashitom ngi sautu habangi puson hagane ka dur ka jingkot ballong kristan kalong ka jingkot ban shashitom kalam ka jingsashitom ngimla ban kerlalong kikun ba id jongo blai habangi koloi ban pediang iya ki jingsha shitom la dade ki barit baria ne shadu ki bakrao ngi kerlalong kikun jongo blai ladangim tre ban pediang ngi kintai balong kikun jongo blai ladangi kintai ban pediang ya ka jingsha shitom ha ka jingim jongi ngi kintai balong kikun jongo blai abau Jesu la ruh ha ka wa Jordan ula pediang na ka ti jongu ya ka dimbana badu blai upa ula ong ko kun bai ir jonga delemba ka ne ka dimbana pilaban pelai ti ki brio na ka pop minta manga bad mapi ngide ban ba ya ka dimbana bat ka dimpana kalong ka dak ka shin jonga jinglai luit na ka pop jimmap ya ki pop bat kadbangi reke ya ka sni buram jonga baptisma jongu Chris ngide ben snautu shai ka dar ka jingkot ballong kristan kalong ka jingkot ban ba ya ka dimpana ban pediang ya ka jingsha shitom da ka men siam bakamen namar u Jesu ukin rajongi ula balupana ka benda jongi ke dimpana badula pediang ya ka baptisma jonga jingsha shitom bandu penkuit yang ina ka pop omdon ka wei pat ka lindi ka beneng ka terwa hangi ban light luit na ka pop light no ya ka lindi jonga baptisma da ka snam jongu Chris ngide banlong ki ba shap pin baptist da ka snam jongu Chris u Jesu ula kit yakane nagabenta jongi dakas nam jongu tongin duai hakane ka Eucharist bakoit nagabenta ka jinga e halo jongi hakane ka sni buram jonga baptisma jongu Chris bamangiru ngilong ki kristan ke bajanai dak ba yasnok tilang badu Jesus Christ ban ba ya ka dempana ban pediang hun ya ka jingsha shitam bangin long ki ba rejoice ha ka jingsha shitam bangin long ki bas ngau komen ha ka jingsha shitam bangin long ki bas ngau komen ha bangi pang ni shitam lese lemba ka jimpang jing shitam u Jesu udang ai lad yangi ban sha shitam lese lemba ki jing jinjar u Jesu udang ai lad yangi ban sha shitam tenginum de ban kerna kali ngide balong ki ba shat kemen ha kamen siam ku blai shibun ko trai mela ai hanga ya kane ka jing shitam me ai hanga ya kane ka jimpang kanamba ngaru ngala ban sha shitam lang bat me ha ka dim pana bakoi lemba ka baptisma bakoi ka ba mela yo pediang Jesu be id karku kardo yangi pen slay yangi pen kuid yangi na ki pop jani hakane ka sni puram janga baptisma bakoi jame kanamba ngiro ngila ban yai rangkat bat me da ka babang ya ka dempana kanamba ngindup light luit na ki pop ngindup light luit na ka jinglong jongu Adam ban ngindup yo ya ka jinglong jame ko Chris usiem jongi enya ro ya utrai Jesus Christ Junom la junom amen.